City jing Paul si Ephesus kung nang kebasan yang dekat kebakat kenda dia dekat kebat huai kebalong ke jing plet jimut jangan ke jing study jing ini ke por ke mentah. Da kebayakan perlok hagi sam ber hagi jing ruai ber jam Mynsiem da kebaruai ber kebakan ut dala da ka download jong pi utrai da ke ba aingo hala kasngi namar ki e baro ha ublay bokpa ha ka kerteng uji ko zubo utrai jangi da ke ba ya kongu perlok ha ka jing shifting ya ukris na kini ki light li ki khot nga lawan ra ya kani ka phang pedeng jaga jing study ta sha kani ka way ka phang jaga ni ka subject kata ka long kiso kiba ladap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jingmane jong ki dan sau tuli kiso ka ba kita kin kiba ladap no de Mynsiem jong play ki pynmih ha ka jing tingna phai minta ka way hadin ka way phat uso obaning kong ba ki pynmih ka long kia slok bat kia keren perlok hagi sam bagi jingruai Mynsiem kamdan kata gajing batai ki babnya bar kalong ko ba ru ingi ka bangin penya pher ki light li ki kintin ki bo polo kuran hagane ka shiti jing kata kalong ki jing kintin sam ki jingruai bagi jam Mynsiem nama boleh ka sham jing ya penya pher ki namar baka Septuagint ka belonggen ke Bible ka ningkong tam ka translate sya tin Greek ya ka ba la translate ka por jong swabu jisu nuan sini ke sla jing ke kindau ha ka sin ka ningkong nama kan ke Septuagint berbor ka jupundan kam jukelyang pundan kam ha ka por ba translate ya ka Bible sya ka tin Greek lani kaju use interchangeable kadang kalau gaba ini punya pair wat lah kalau gaba ini berwarna kaju punya pair apa yang jikini Henry Syai kebangan batai halo juga jik pendan kam yaki por Mynsiem kisam berbola jik pendan kam jika bikin ruai ken kam tami gitu kisam juga testament keberim laju pendan kam bikin ruai haka jingmane ke bahaka temple gitu por ke Mynsiem Bat kumjur laju pendan kam ken ya ka bakin ruai de kini kistan je spasnem ke beningkong bat kum ta terter ujisu bat kisunran jung long ba hadin baladap je ka bakin ya bam ya kata kenyam je ke jinglat lomba kila ruai sam bat kila lecha ulum ulip hadin je kata tapi pen pematias kunong ke ba apre ke ka laipo ke tu shai chapang jung kane shusho ya kini ki ruai sam long bala jupen dan kam ru ya ben ruai ha ki jingmane ki kistan na ko ke spasnem se ko pat ka spasnem ki por ki Mynsiem henrai kini ki ski chung yung tangim da kham ruai shu ki ka babun sin ka bingile ka long bangi ju puleno ki kham tam me ashwale ye ka ban yalam ya ka jing ruai ka jingro bar ka jingmane ha ka ji sikri lang nang ta ka kentin ki jing ruai Haga Bible parang pini bala translate dengan ke kentin kata kalong kentin hymns ya ke balat pengkela dalangin pengkela kentin kasih komod ki jirwasem Mynsiem hot kam tan kata jing penting kena ke basai kedar syapang juga jingmut jeng kentin huladan ki batai bakan ni kala ban mut ken syapang jong kata ka jing pendan burom yo blai le ka jing a jingero ya ublai haga jing mane ka jangi Hoi background Jepang jeng kajing pendan kami kajing ruai hymns kam tap me hagan ka juk jengi hakini ke singi bementan lai karan lai habidai bat ki samla kamun sen ni kam kiare bingin ruai ni kajing ruai hymns lai ngaju pen seluruh bor ya ka worship team hapo jeng ka balang ka bangasyarai berbor ya ka ba kinjit lang ye ki jingruai chorus tumju ki jingruai hymns ka por ka baki yalam jingruai na kerensan ye upat lang jo utra sya kata ka jaga ketang jo no bolai namar dan na pedang ki peram nget ki basutunat de ki jingruai chorus dan na pedang jeng ki peramai pat ki basutunat ru ki jingruai hymns kan masih pula dengi balance lang kan dia ka bakan wan ra ye kata ka jinghun jeng ka Mynsiem jeng ki nongmane ye utra ru kumjo nangta ki jingruai bakenja Mynsiem ya ka ba lato aktin parang spiritual songs ha ka ktin Greek kini ki kentin long ma kidan tang ko ki kentin ba kata ka long kentin ODS bat kini ki kentin kade kentin ka bala jupundan kam
Haka testament ke batumai, haka ban ruai ya ro ban pendan buromi ki jingle ki jong ublai. Lagi pe ya po kitab jingpen Paul nong ke san dekat ke bakendai, nong ke bakat sau dekat ke balai, nong bakat san dekat ke balai ke tu isapang jong kane. Kini kilai teli ki bau Paul ukentui ki pram ngai po ke balang Efesus bakin pynmih haka jingmane jong ki dei kita ken ki ban wan ra ki ya ka bakin a jing hikai a jing ketu jing pam barkan jur bar pensan iwe pat lingba jung kata ka jingmane ka bala nya lingba ka jing sak pendap no Mynsiem jong blai kum ta mangiru kum jo la dangi kwa ken ya ka bangin sei so kum kita ki nong mane blai ka shisha ba mane utra ka Mynsiem shisha ngi dan kam ken ji ka bangin pertubot ya ban le kum bo pol la kan tu